Hynmen rangbah ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, ki para nongïalam jong ka Khasi Author Society Snap Mairang, ki para nongïalam jong kane ka seng na kiwei pat ki snap bapher bapher jong ki, ki para dkhot jong kane ka seng, ki riew rangbah, kat ki dei lang ha kane ka por, ki sordar shnong na ki shnong bapher bapher, ki nonghikai na ki skul bapher bapher ba phi ïa wan, bad kyrpang eh ïa kine ki khun samla ki jong ngi kiba ïeng mynta hangne ban rah la jong ki kti ki jong ki ïa kito ki jingthoh kiba don jingmut. Bad khamtam eh kumjuh ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi ba wan ban sngap ïa kane ka jingpynshai haba ïadei bad kane kawei na ki daw bah, ka issue kaba khraw tam eh na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ïeng hangne kum uwei na u nongïalam jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO Mairang Circle. Shi kyntien ar kyntien kum ban shu pynshai ïa khyndiat haba ïadei bad kane ka issue kaba kyrpang na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba kata ka dei ba ngin dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ka jong ngi ha kata ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ka ri India ka jong ngi. Ha ka jingkynmaw ka jong nga, kane ka issue kam dei shuh ka issue kaba dang thymmai. Ki sngi, ki bnai, ki snem kiba la leit, na ka liang ki seng bhalang bapher bapher, na kano kano ka kynhun, na ka liang jong ki seng bhalang bapher bapher, ngi la ju leit ban tied ïa ka jingkhang jong ka sorkar ba kan leh ei ei noh, ban pynurlong noh, ban pynrung noh ïa kane ka ktien Khasi ka jong ngi ha kata ka khyrnit ba phra jong ka ri India ka jong ngi. Hynrei tad haduh mynta ruh kane ka issue jong ngi kam pat urlong. La dei ka por ïa ngi para doh para snam kat kiba ïasngew hangne ba ngin mih shakhmat ban ngin ïadon bynta lang kawei ka shatri khlem da thew ba ngi dei na kano kano ka kynhun seng. Ngi dei ban long kawei ka shyntur, kawei ka sur ba ngi ïeng na bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Namar ngi sngewthuh ba kane ka issue ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra jong ka ri India ka long kaei kaei ka jingmyntoi kaba bha tam eh na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Iwei i jingpynshai i jingmyntoi ngan kren ïa phi khnang ba kan ktah ïa ka por. Ngan kren na bynta kine ki khun khynnah ki jong ngi, ki para ki jong ngi kiba ïeng hangne, kiba rah ïa ki jong plakat ban thoh ban pyni ïa ka jingdawa ka jong ki. Para samla, ngan ong ïa phi, kane ka jingwan ka jong phi hangne kam dei na bynta ka jingmyntoi jong no re jong no. Kam dei ïa phi ba phi wan hangne da ba pynksan mano re mano lane da kano ne kano ka seng kaba phi wan hangne. Kato ka kyntien ba phi thoh phi hangto ka dei ka kyntien na bynta ka lawei ka jong phi. Ka kyntien na bynta ka im ka jong, ka im ka suk ka saiñ ka jong phi, na bynta ka lawei ka jong phi. Namar ngan pynshai khyndiat, hadien ba phi la poi sha ka kyrdan kaba kham heh, haba phi leit ban ïashim bynta ïa ki examination bapher bapher, la ka long hapoh ka state la jong ngi, shabar jong ka state la jong ngi, kat haduh mynta hi ngi hap ban thoh lane pule da ka ktien nongwei. Katno eh ngan ong ïa phi ba lada ka ktien Khasi jong ngi kan rung noh ha kane ka khyrnit ba phra jong ka ri India, kaba mut kine ki khun samla ki jong ngi haba ki leit ban ïashim bynta ha ki examination kiba pher bapher, ki la lah ban pule ne ban thoh da ka ktien la jong. Ka long kaba bha eh, kaba bha eh tam eh na bynta ki khun samla ki jong ngi, bad ka long ruh ka lawei kaba phyrnai na bynta jong ki. Na liang jong nga kum u nongïalam jong ka HITO Mairang Circle, nga wan ha kane ka por ban kyrpad lang na phi baroh. Nyngkong eh ngi donkam ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Khlem da thew ba mano re mano ba la ïalam ïa kine ki jait issue ban pynurlong, hynrei ngi dei ban wan shakhmat na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi, na bynta ka lawei ka pateng ka ban wan, na bynta ki khun ki kti ka jong ngi. Sa shisien na ka liang ka HITO ngi ai kti kamon kti kadiang ïa phi ka Khasi Author Society Snap Mairang, ïa kaba phi la leh ïa kaba bha tam eh na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad na ka liang ka seng ka jong ngi ruh ngin ai kti kamon kti kadiang ïa phi na bynta ki kam ki ban sa wan. Ngi dang ïadon ryngkat bad phi bad ngi dang ïai kyrshan ïa phi ha ki liang baroh na bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew jong ka Ri Khasi ka jong ngi. Sa shisien tang kine ki ktien ba khyndiat, im slem ka jaitbynriew, im slem ka ktien. Haba im slem ka ktien, ka jaitbynriew ruh ka im, bad haba ka jaitbynriew ka im, ka ktien ka im. To tip, ka lawei ba phyrnai na ka ki khun ki ksiew ki jong ngi bad ki khun ki ksiew ki jong phi ka don ha ngi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, HITO ka ïeng na bynta ka ri. Khublei. Sa shisien pat, khublei shibun Bah Reno Lyngdoh Lyngkhoi, kum uwei na kita ki nongkit jong ka seng bhalang, ïa kaba la tip ïa ka kum ka HITO. Ki la wan pyllait ka por ban ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta ka jingdawa kaba kongsan tam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Kumta khublei shibun na ka liang ka jong nga, nga ai khublei ïa phi ba phi nang peit nang khiah, ba phi nang ïaid shaphrang na ka bynta ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi don hangne ïa uwei na ki riew rangbah jong kane ka shnong, ba long rangbah shnong bad ba long ruh kum u sordar ba la slem bha, katkum kaba nga la ithuh ïa i. Te khublei shibun phi la pyllait por ban ïadon ryngkat bad kane ka seng ka jong ngi. Bad kumta ha kane ka por na ka liang ka seng ka jong ngi ruh ka sngewkmen eh, ka sngew heh mynsiem ba phi wan ban ïashong lang, ban ïa ai jingkyrshan lang. Bad kum u sordar jong ka shnong, na ka liang jong ka seng ka sngew ban pdiang sngewbha kyrpang ïa phi. Bad kumta ha kane ka por ngan ai phi ïa kane ka por ba phin ai ka jingkren na ka liang ka jong phi kum u sordar jong kane ka shnong. I Doctor Robert Lyngdoh, chairman ïa kane ka program, ba long uta u president jong ka PS Sngap Mairang, Bah Slenda Dkhar, secretary jong PS Sngap Mairang, ki nongkren kiba shakhmat, Bah Richmond Dohmonai na KSC, Bah Silencer Karbani na ka FKJGP, Bah Artis Nongthiang na ka HAN, Bah Joblang Kharnaior na ka HYC, Bah Ronald Lyngkhoi na ka HITO, nangta ki rangbah ki ban sa kren hadien, i Myntri B L Nongum, ba dei Myntri jong ki Nongkhlaw, Professor Desmond Kharmawphlang, nangta Professor D R L Nonglait, bad i Kong Caroline Nongsiej, i Kong Pat jong ka PS Sngap Mairang. Ryngkat lang ïa ngi lang baroh ki la don ha kane ka rynsan, ngim lah ban jia bteng kiwei kiwei, nga ai khublei ïa phi lang baroh, ki nonghikai, ki khynnah skul, bad ki paidbah baroh, kat ki la don ha kane ka por. Nga namar sngewdei eh ban kren, ïa sngewdei ban pdiang sngewbha ïa phi baroh. Dei kumba ïa sngewthuh lang sngewthuh na ka ktien ha kane ka janmiet. Ngi ai ka jingkyrshan kaba tngeh ïa ka KAS, lane Khasi Authors Society, kaba la shim ïa kane ka sienjam kaba kyrpang eh ban shim ïa kane ka issue ban ithuh ïa ka ktien Khasi ha ka sorkar India lane ban rung noh ha ka Eighth Schedule lane ka khyndiat kaba phra jong ka Constitution jong ka ri India. Ha kaba ngin sa lah ban pyndonkam ïa ka ktien Khasi jong ngi, la ka long ha ka pule puthi, la ka long ha ki office sorkar, la ka long ha kino kino ki bynta, ka ktien Khasi jong ngi kan sa wan, ngin sa lah ban pyndonkam ha ka rukom kaba dei. Hynrei tad haduh mynta kam pat long official lane kam pat ithuh da ka aiñ ïa kane ka ktien jong ngi ba kan long ka ktien kaba lah ban pyndonkam ha ki bynta baroh. Te lehse ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ka jaitbynriew ba dang sah dieh eh, lada ngi peit ïa ki dei jaitbynriew ha kane ka ri India jong ngi. Ki khana tymmen ki batai ki ong hana ba ha ka por ba U Blei u thaw ïa ki briew, la thaw lang ïa ki Khasi ruh kumjuh, bad la ai ïa la ki jong ki jong ki dak thoh ïa la ki jong ki jong ki jaitbynriew. Hynrei u Khasi jong ngi haba ïa jngi ka wah, u la kubun ïa ka kot ba U Blei u la mut na shapoh. No? Bad ym don dak thoh shuh, ym don dak thoh shuh Khasi jong ngi. Te ha kaba kut baroh kiei kiei jaitbynriew Khasi jong ngi ka shu kut ha ka jingïathuh khana pateng, ka shu kut tang ha ka jingkynmaw. Hynrei dei tang ki snem 1851 ei ba u Thomas Jones u la trei shitom ban shna ïa ki alphabet Khasi, ba kumno ba ngi kum ki Khasi ngin nang ban thoh ban pule. Te dei na ka daw mynta ngi la lah ban pule ban thoh ha ka kong pule hynrei lada ngi ujor ïa kine ki jait lehse ngi dang long kham shadien eh ha ka thoh ka tar, ha ka pule ka kti bad ha ka jingnang ka jingstad. Kane ka jingpynkhih jong ka KS ka long ban ïarap ïa ngi ki paidbah Khasi Jaiñtia ba ngin pyndonkam bha, ngin kren bha ïa la ka jong ka ktien. Lada peit mynta kane ka jingba mynta, ki don ki briew ba la khot ïa lade ki long ki riewshai, kim nang shuh ban kren Khasi. Ki la kren na kawei pat ka jait ktien. La ka long ha kino kino ki program, la ka long ha ki social media, la ka long ha kino kino ki jingbatai, bunsien ki la kren da ka phareng, namar ba kim nang shuh ban kren Khasi. Te kane ka ktah bha ïa ka jingthmu jong ka KS. Lada ma ngi baroh ngim pyndonkam ïa ka ktien Khasi, kumno ngin leit ban dawa ban ithuh ïa ka ktien la jong, haba ïa lade ba ngim kren shuh, lane ngim nang shuh. Te namar kata ka daw ka jingkynsoh jong ka KS ka long ban pynkhih biang lane ban pynkyndit ïa ngi ki khun Khasi Khara ba ngin im sngi kumno ban kren ïa ka ktien la jong, kumno ban thoh ïa ka ktien la jong. Bad khamtam eh ba kan long kum ka official language ha baroh ki liang da ka ktien Khasi. Ngi la ong ki nongkren shakhmat ba lada ngi la lah ban pyndonkam da ka ktien la jong ha ki subject kiba pher ba pher, lehse ki nonghikai ban pynsngewthuh ïa ki khynnah kan ym da shim por than eh, ban khynnah ruh ym da shim por than eh ban sngewthuh ïa kaei kaba u la ïoh ïa ka jinghikai. Lehse hapoh assembly ruh u la lah ban kren da ka ktien la jong lane da ka ktien Khasi. Hynrei kumba ka long mynta lehse hapoh assembly ym pat lah ban kren Khasi, hap ban kren da ka ktien English bad kumta ter ter. Te namar kata ka daw na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka shnong ngi sngewbha ban ai ka jingkyrshan kaba tyngeh ïa ka KS ba kan ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka issue. Ma ngi ruh ki paidbah ngin ïa sngewthuh kti lang bad phi khnang ba ha kane ka sngi kane ka jingthmu kan urlong bad kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi Pnar hi baroh kawei. Te nga kitbok kitrwiang ba ka Khasi Authors Society kan ïaid shakhmat, ym dei ba kan rung shadien, kan ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka issue. Kat haduh ban da lah ban pynurlong lane ban pynrung ha ka Eighth Schedule jong ka ri synshar jong ka ri India. Blei kyrkhu ïa ki nongïalam jong ka KS ba kin nang trei shitom, kin nang ïalap ïa ri, kin nang ïatur ïa ki lok jingïalam bad pynsngewthuh ïa ki paidbah jong ngi ba kin ïoh lane ban ai ïa ka jingkyrshan ha kaba ïadei ban pynlong ai ïa ka ktien Khasi. Blei kyrkhu ïa phi, Blei sngewthuh, Blei phi baroh. Khublei shibun Bah B Syiemiong ïa ki kyntien ïa kaba phi la pashat jingmut sha hapdeng jong ngi. Bad kum uwei na ki rangbah ngi sngewkmen haba phi wan ban ai ki jingkyrshan lyngba ki jingkren, lyngba ki symboh ïa kaba phi la pashat hapdeng jong ngi. Bad ngeit ba kawei ka sngi ngin sa ïoh ïa kata kaba ngi la thrang. Ha kane ka por, uwei na ki rangbah jong ngi bad poi bad kumta yn khot noh ïa i Professor Desmond L Kharmawphlang, uwei na ki nonghikai hapoh ka North Eastern Hill University, kumta nga kyrpad ïa i ban wan bad ba kumta ban ai ka jingkren na ka liang ka jong phi ruh. Rangbah nongpynïaid jong kane ka jingïalang, ki dkhot jong ki seng bhalang, ki nongpynïaid shnong, ki principal jong ki college kiba don ha ka shnong Mairang, ki khynnah pule, ki student ha ki college, bad kumjuh ruh ki student ha ki skul. Ki paralok kiba shong ïew, ki paralok kiba ñiah ki kali kamai, ki paralok kiba kit kiba bah ban kamai jong hangne ha ïew, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ngan don bynta, ba ngan shim bynta ha kane ka jingïalang kaba la pynbeit kyrpang da ka Khasi Authors Society lane kata ka seng jong ki nongthoh Khasi. La pynshet ha nga ïa kane ka kam kaba ngan wan ban sam jingtip khyndiat khynsoit shaphang ka jingthmu jong ka Khasi Authors Society, kata ka seng jong ki nongthoh Khasi. Kaei ka jingpyrshang ba kane ka seng ka don, bad kata ka jingpyrshang kam dei kaba tang mynnin bad mynta. Kane ka jingpyrshang ka dei kaba la ïaid da ki phew phew snem mynta. Nga kynmaw naduh ka por ba ngi dang shong skul, naduh ka por ba ngi dang don ha college, ngi ïohsngew ïa ka jingsawa jong kata ka jingpyrta ba ka sorkar India ka dei ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum kawei na ki jait ktien jong ka ri India. Te na ka bynta kata ngi donkam shuwa ba ka jylla, ka sorkar jylla jong ngi ka donkam ban ithuh ïa ka ktien Khasi kum kawei na ki official languages jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad ïa kane la pynskhem ha ka jingshisha da ka Article 345, ka Article 345 jong ka Constitution jong India, ka Article 345 jong ka riti pynïaid kam jong ka ri India, ka la ai ïa kane ka lad, ka la ai ïa kane ka lynti ha ki jylla kiba pher bapher kiba kynthup ha ka ri India ba kin ithuh, ba kin jied kino ki jait ktien kiba kita ki sorkar jylla ki lah ban ithuh ïa ki kum ki official language. Ka lynti ka la don lypa, ka jingkhang ka la don lypa, kam don kano kano ka jingwit, kam don kano kano ka jingwah, kam don kano kano ka jingartatien. Te ka donkam, ka jingdonkam ka long ba ka Khasi Authors Society kan ïalam, kan shim ïa kane ka lynti ban ïalam ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kaba ngin dawa, ha kaba ngin mih paidbah bad ngin ai ïa ka jingdawa kaba jam haduh katta katta ha khmat ka sorkar ba ka dei ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum ka official language jong ka jylla Meghalaya. Ka long kaei kaei kaba sah kynmaw ruh ha kane ka sngi ba kane ka jingïalang ka long ha ïew. Kawei ruh kaba sah kynmaw ka long ba ïa kane ka jingïalang ngi pynlong ha kane ka jaka, ha kane ka ïing paidbah, ha kaba ngi la pynsah kynmaw ïa u khlawait ba kynsai tam Tirot Sing jong ka jaitbynriew jong ngi. Nga kynmaw ha u snem 2009, ha kaba nga la ïoh ka lad ban hikai ha kawei na ki universities kiba pawnam ha ka pyrthei, kata ka University of Athens kaba don ha Greece. Bad ki paralok jong nga kiba don, kiba hikai lang ha kata ka university ha uta u snem, ki ïathuh ïa nga ba ha ka jingshisha kane ka university, kane ka University of Athens la shna ïa ka ha kata kaba ha ka ktien Greek mynta ki ong ka agora, kaba mut ka ïew ka hat. Te kane ka dei kaei kaba pynsah kynmaw namar ngi kum ka jaitbynriew, ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep ruh barabor ka ïew ka hat kam dei tang ka jaka ha kaba ngi thied ngi die, kam dei tang ka jaka ha kaba ngi siew ngi kda, hynrei ka dei ka jaka ha kaba ngi pynlong ïa ka ktien ka thylliej, ngi pynlong ïa ka saiñ pyrkhat, bad ka dei ka nongmuna jong ka jingstad jong ki pa tymmen jong ngi. Na kata ka daw ka jingthmu jong ka Khasi Authors Society ka long ban pynlong ïa kine ki jait jingïalang mynta kaba la sdang mynta ka taïew ha kylleng jong ka Ri Khasi Jaiñtia bad barabor ngi pynlong ïa kine ki jingïalang taïew ha ki hat, ha kaba u paidbah un ïoh ban sngew, u paidbah un ïoh ban sngewthuh ruh ïa kaei kata ka jingdawa ba ka Khasi Authors Society ka don. Ki don ki jylla ha kane ka ri India jong ngi kiba don ki jait ktien kiba rit. Kumba ong noh ka UT lane ka Union Territory jong ka Ladakh, ki official languages ki don haduh saw san tylli. Ka Hindi, ka Bhoti, ka Urdu, bad kawei ka jait ktien kaba khot ka Purbi, ka don tang kumba 50,000 ngut ki nongkren, hynrei kane ka jait ktien pat ka la ïoh ïa kata ka kyrdan jong ka official language. Kan eh aïu ïa ka ktien Khasi kaba don da ki million ki nongkren ban ïoh ïa ka official status. Ka don ka jingong da kawei ka nongthoh kaba pawnam na ka ri France, ka Hélène Cixous, ka ong ba ka ktien Khasi, it is said, life and death are under the power of language. Ban pynkylla Khasi ïa kata ka jingong jong kane ka riewstad, kane ka riewshemphang, ngi lah ban ong ba ka ïap ka im jong kano kano ka jaitbynriew ka shong ha ka ktien ba kata ka jaitbynriew kren lane ka pyndonkam. Te kine ki kyntien ki dei ban pynsngewthuh ïa ngi ïa ka jingdonkam jong ka ktien, ïa ka jingdonkam jong ka ktien, kaba ym tang ba ka rah ïa ka jaitbynriew, hynrei ka pynneh ruh ïa ka riti ka dustur. Ka kynmaw ba u bnai February, ha ka 3 bad 4 tarik jong mynta u snem, nga la ïoh ïa ka jingkhot, nga la ïoh ïa ka dawat, nga la ïoh ïa ka jingïawer na ka Government of India ban ai jingkren ha ki officer kiba dang shu dep pass IAS ha u snem 2024, 2025. Bad ïa kane ka jingïalang ki pynlong ha MATI lane ka Meghalaya Administrative Training Institute kaba don ha Shillong. Ha ka jingïamir jingmut jong nga bad kita ki officer kiba dang khynnah, kiba dang shu dep pass ha u snem 2024, 2025. Bad khamtam lane uwei uba wan na poh ka jylla Jammu Kashmir, uba kyrteng u Saurabh Meena, mynta u long DC, u long Deputy Commissioner ha Dhalai District hapoh Tripura. Nga kylli ïa u, ïa ka exam nga thoh da kaei? U ong nga thoh da ka ktien la jong, kata ka Dogri. Ka Dogri ka dei ka ktien kaba ym palat ïa ka 5 lak ngut ki briew kiba kren, hynrei ma u ba u la ïoh ïa ka lad ban thoh ïa ki competitive exam ha ka ktien la jong u. Te kane ka dei kaei kaba ka Khasi Authors Society ka sngewthuh. Bad kane ka jingïakhih ka long ban pynkyrsiew ïa phi uwei pa uwei ba haba ka don kane ka Article 345, naduh kane ka sngi lehse ngi lah ban pynkylla slogan noh ïa kane ka 345. Ka Article 345 jong ka Constitution jong ka India ka ai lad ïa ki jylla ba ki jylla ki lah ban jied bad ba kin declare ïa ki official languages jong ki state la jong. Te lehse ngi donkam ban pyrta, ngi donkam ban tang ïa kane ka Article 345, namar ba kane ka article kan rung ha ki kyndong shkor jong kiba shong hapoh Secretariat, kiba shong hapoh ha ka Assembly, khnang ba ma ki kin sngewthuh ba kane ka jingdawa jong ka Khasi Authors Society kam dei tang kaba shong nongrim, hynrei ka dei kaei kaei kaba donkam haduh katta katta na ka bynta ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Te tang ïa kine ki ktien nga ai khublei ïa ka Khasi Authors Society sa shisien pat bad ïa phi baroh kiba la pyllait por khnang ban sngap ïa kane ka jingpynshai kaba ngi wanrah na ka Khasi Authors Society. Bad nga ai khublei ruh ïa kiwei kiwei ki nongkren kiba ha shuwa jong nga kiba la bynrap, kiba la ai ïa kata ka sneng ka kraw, kaban pynkhih jingmut bad kaban wanrah ruh ïa kata ka jingkut jingmut jong ngi kum ka jaitbynriew ba mynta ngin ym sngap shuh, ngin ym kyrmen shuh ïa kane ka jingdawa ba ka state jong ngi ka donkam ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum kawei na ki official languages jong ka jylla Meghalaya. Tang na kine ki ktien, khublei, khublei ïa phi baroh. Khublei shibun Sir Desmond L Kharmawphlang Phlang. Lyngba kito baroh ki kyntien bad ki lad ai jingtip ka jong phi ïa kaba kumno ki don ki lynti, ki don ki jingkhang, bad ki don ruh ki lad ki lynti ïa kaba ïa ka ktien Khasi, ka bri jong u Hynñiewtrep, ka don ka kabu bad ka don ka jingkyrmen kaba khraw. Bad kaba sah ka long sa tang na nga ha phi ba kumno ngin ïeng tylli ïa kaban kang bad ban pyrta sha ka sorkar ba ka sorkar kan leh ïa kata ka baroh kaba ngi la kiew lynti. Khublei shibun. Bad kumta sa shisien pat ha kane ka por ngin ïoh ïa ki nongkren bad na ka liang ki riew rangbah jong ngi kiba la don ha kane ka por, don kiba la, kiba ym shym pat lah ban wan bad kumta ngi buh hangne ba kumno ngin nang pynïaid shaphrang ïa kane ka kam. Te kumta kane ka por ngan khot ïa i Bah Sulanda ba long secretary jong kane ka KS Snat Mairang ban ai katto katne ki jingkren khyndiat ha kane ka por. To, sa shisien pat khublei shibun ïa i Doctor Obalang Lyngdoh ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, ki nongkren kiba la dep shakhmat. Naduh ki nongïalam ka seng bhalang, nongïalam Shillong, i Professor Desmond Kharmawphlang, dkhot jong Khasi Welfare Society bad i nonghikai jong ka skul Bah NEHU. Nga shu pyrkhat katba nga dang shong hangne ba kin don na pdeng jong phi ki riew paidbah bad lehse wat ïa ngi kiba shong shane shajrong ruh ha kane ka por kibym da sngewthuh khan ïa ka jingmut bad ka jingthmu balei ba ngi khot ïa kane ka jingïalang. Nga la ong nangne shakhmat ba kaba ngi khot ma ngi hangne ïa kane ka jingïalang ka long ban dawa na ka sorkar jylla, ban dawa na ka sorkar jylla ba kan ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum ka ktien sorkar hapoh la ka jong ka jylla. Kumba ka long mynta ngi don ïa ka ktien English kum ka official language lane ka ktien sorkar, ha kaba la thoh, la buh jingthoh ïa ki kam jong ka, la pynïaid ïa ki shithi bad kiwei kiwei ha ki office, ha ki department ba dei ba dei jong ka sorkar haduh ki district bad haduh ka jylla bad ka state ka jong ngi. Te kane ka jingdawa jong ka seng jong ki nongthoh kot Khasi ha kaba ngi la pynlong ha kiwei pat ki shnong. Bad mynta ha kane ka sngi ruh ngi don artylli ki jaka kaba ngi pynlong, kawei ha Umsning bad mynta hangne. Ka jingthmu hi ka long ban pynbor ïa ka sorkar jylla jong ngi ba kin sngewthuh ba kane ka mat jingdawa kam dei ka mat jingdawa jong ka seng ki nongthoh kot Khasi, kam dei ka mat jingdawa jong no jong no ki riew shimet bad na ka bynta ki jingmyntoi jong kano kano ka kynhun. Hynrei ka jingdawa hi ka dei ka jingdawa jong ka jaitbynriew. Namar ka ktien Khasi kam dei ka ktien jong tang kita ki nongthoh kot Khasi lane ki nonghikai Khasi bad ki nongpule Khasi. Hynrei ka ktien Khasi ka dei ka doh ka snam, ka dei ka jinglong kyrpang, ka dei ka bynta kyrpang, ka hok kynrai jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata ngi dei ban sngewthuh ïa kane ba ïa mynta ka mat kaba ngi dawa hakhmat eh ka long, ngi dawa na ka sorkar Meghalaya jong ngi, na ki nongmihkhmat, khamtam ki nongmihkhmat Khasi jong ngi, ba ki dei ban ithuh, ki dei ban shim ban kyntiew noh mardor ïa ka ktien Khasi jong ngi kum ka ktien sorkar hapoh la ka jylla. Bad ngi ngeit ba lada ka sorkar ka burom ïa ka sur jong ngi u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, ka dei ban sngewthuh ba kane ka long kaba hakhmat eh ban shim. Namar ba ka long ka jingdawa, ka long ka jingdonkam jong ngi bad ym tang jong ngi kaba ka mynta kaba ngi ïeng hangne. Hynrei ka dei jong ka jaitbynriew ïa ki pateng ban wan, ïa ki khun ki ksiew ki spah snem, ki hajar snem kaba kum ka jaitbynriew ngin ïaid nangne shakhmat. Kumba nga la ong shuwa ban pynshai kumta ba ka jingthmu hi ka long ba ngi pynpaw ïa ka sur jong ngi paidbah sha ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban sngew ïa kane ka sur jong ngi paidbah, ka dei ban burom ïa kane, bad ka dei ban tip ruh ïa ka jingshisha ba kam don kano kano ka jingkhanglad ban pynrung ïa ka ktien Khasi kum ka ktien sorkar. Namar kata nga ïohi ha kiwei pat ki nongkren ki dkhot ba rangbah jong ka Khasi Youth Society, khamtam President jong ngi Professor Nonglait, i ban sa ai ïa ki jingkren ban pynshai kham bha sha phi ki paidbah kiei ki jingmyntoi ha kaba ngin ïoh ba ka ktien jong ngi kan long ka ktien sorkar. Bad kiei pat ki jingeh lane ki jingduh jingmyntoi kum ka jaitbynriew ba lada ngim ïoh ïa kane ka jingdawa. Nga ïohi, khublei shibun, kane ka long ka jingpynshai lyngkot na ka bynta ka jingsngewthuh ka jingtip jong phi ki paidbah kiba ïa poi sha kane ka jingïalang. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Slander, uwei na kita ki member jong ka KL Synod Mairang, ba long secretary jong kane ka